Hakalai plotarik ubnai benengkong arja arpawai harangkat ke jingdon lang jong ki padar ki sister ki nong tre balang ki nong mi khmat jong ka thain jantia ki members jong ka construction committee bat ki katto kat nengot ki para banget la kerkhu ya upaya bala penyang nengkong ta i Reverend Archbishop Victor Lengdo kane kadai ka sngi jong ka jing penkre ban sedang taino ya ka yeng maneba jong ka Jylla Niam Jowai menta la kumbas sau benai tam ai ka Jingtei ya kane ka yeng maneba kalaya syakmat hanrei na ka dau jong kane ka khlam covid khat khandai ka Jingtei kala thot hang ne hang tai namar ka Jingduna jong ki nong trei bat ka Jingthot ka Jing poi jong ki tiar badon kam na ka benta kane ka kam na kane ka dau ki Jingtei bat ki kam kilas dang ban ya sukino Kmilanti bahaden balakut kane ka khlam ka Jingtei ya kane ka yeng maneba kan ya khamba bat an la ru ban pendep ya ka hakapor bala themu ya ka ban pendep kumno kan long kadur jong kane ka yeng maneba endala dap te ya ka ngin yo I haswa ban kut kane ka video ya kadur plan be internet jong kane ka yeng maneba jong ka Jylla Niam Jowai bat an pen pau ru hapi ya ki kerteng jong ki dekhot ka construction committee baro menta ngin pet ya ka jingya lanti hakaban te ya kane ka yeng maneba bat an pan iru shapi man kalai la ne saw banai bangin la ban sakhilang baban dowai ro kumjo khnang ba ka Jingtei ya kane ka yeng maneba jongi kan long ka bayai bet bat ka bajop wan yai ban aku try Hagamit badum batsi pernai wan yai hajan jonga kti jonga tu bat batin yana lenti jonga kacnai kaboru kaduna ya menga khot kerpat hampa ngayo jingklai wan yai bat ngaku try Hagamit badum batsi pernai wan yai hajan jonga kti jonga tu bat batin yana ki mau jun thut ki em kum ta teng teng na ur Henry mi don hajan ban rap haba na tron wan yai bat ngaku try Hagamit badum batsi pernai wan yai hajan jonga kti jonga tu bat batin yana kumbaya ka eryong sendan ne penjajai kumjo ya jing penshoy ki ba kernyom yana wan yai bat ngaku try Hagamit badum batsi pernai wan yai hajan jonga kti jonga tu bat batin yana ai bor yana ban wem yul o baka dom niu ya ka do nu jonga bat ya jing mu jing khan wan yai bat ngaku try Hagamit badum batsi pernai wan yai hajan jonga kti jonga tu bat batin yana kumba mela perkor yaki bat ko madla kum tayanga penklain habang asnau dola wan yai bat ngaku try Hagamit badum batsi pernai wan yai hajan jonga kti jonga tu bat batin yana ya ro ya utrai ha Iingmane jing shitom ya ro ya utrai ha badum ne ha bashai ya ro ya utrai ha Iingmane jing shitom ya ro
đơn lướt gila Chakriya utrai ha Iingmane jing shito Chakriya utrai ha badum ne ha bashai Chakriya utrai ha Iingmane jing shito Chakriya utrai Ba utrai ulong tên rát bát yangi chuklet Na utrai ngim la ban pet ha udon lut gila Ba utrai ulong tên rát bát yangi chuklet Na utrai ngim la ban pet ha udon lut gila Duai ya utrai ha Iingmane jing shito Duai ya utrai ha badum ne ha bashai Duai ya utrai ha Iingmane jing shito Duai ya utrai Ba utrai ulong ken prat bat yangi chuklet Na utrai ngim la ban pet ha udon lut gila Ba utrai ulong ken prat bat yangi chuklet Na utrai ngim la ban pet ha udon lut gila Habang adon baru Jisu ya nganti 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 Baru Jisu ngamsir ngamti Baru Jisu kandung akmen Haka kerteng jong Jisu ngin yo jingsu Haka kerteng jong Jisu ngin yo jingsu Haka kerteng jong Jisu ngin yo jingsu